Ka jakai ke balak temu dak sarkar ban penlongkum ke entry bat ke exit point lani ke jaka ban pej perman ya ke rung kami jong ki beru ki banabar jong jela ki buan rung hapo ke jela Meghalaya ya ke balatei bat bu ha umling Haribha district ke ba shipor arpor laparan kam ha ke ba check ya ki nonglet nongwan ha ke por hemba ke pang corona menta ke jaka kala kala yingja bat la ban kdo ba kala kala kum ka win ki ketem ba mi kam sniu ki balai phojai lai phorukom namar ba omdan ba pej ba kami ya ke jaka Ki dekat jong kaseng Confederation of Riboy People hak jingelam jong presiden uba bandari rentetiang haka jingidon lang jong uba pateng marsing ubri working president bat secretary uba Markus Makri rengkat bat kiwi kinong ilam bat dekat jong dikaseng kilale cek ni jeka nak benta ban jurip bahadu katno kene jing sina ya kene jeka yak blat humu ban penlong kum ka entry bat exit point kala trekam bat lapan ban pegene jeka kala laying ja Haba kerana kilat patai kubor uba bandari rentetiang ubri presiden baruba pateng marsing ubri working president kilong bagajing ki bandawa yak ILP kala sedang biang nang nesakamat ban penkan mau yak sarkar bagajing dawa jong jaj benriu ban donnok ILP hapo kejela kaban long kasti jingida nak benta jingwan rung kertep jong ki beriu ki banabar Shushu kilong ru bagine kejing dawa yak inner line permit hapo kejela kamde shu kejing dawa ke berangsyan Henry kejing dawa ke balak hamslem bat kejing dawa jong jaj benriu lomba kiseng bahalang baper ki beran hapo kejela Kila benra uru daga boong bala daga sarkar kamshim ya kisenjam ban pentelun ya kikam leng bagane kejaka ban pej perman ya karung kami jong kibru kemnabar keseng leng bagi dekot kan sashim ya kisenjam ban syong hagane kejaka ban yang pahra ya lagari nagane kejaka kabade kelenti ke bagi bru ki rung kimi hapo kejala Meghalaya kalong me halor bede bagane ka 3 exit point ba hakapor baro kiseng balang hari khasi jantia kila dawa ILP hakapor bala khluj ba ka jingdawa ILP ka sarkar arjar kendai kala pas resolution apa assembly andai ke basumsi kalong ba ka sarkar kala pernah ban play ka entry exit point hakapor ba play entry exit point ya kane ke jaka ni bun ki wei pat ki perlok ki balayawan hang ne ban kawa lagi jong ki lama te andai hadin bala de play kane entry exit point nioi ba kawan COVID-19 hadin ki jingwan COVID-19 to sipor kala penlong ka jaka cek iki beriu ki buan nabar ban entry yang de ban cek gane ke korga pelong ene kum ke corona sentar tenre hadin ba ke COVID-19 kala le corona kala kut tenre ke entry exit pun tu menta kala ja te ngikwa ban tip syai ba ke sarkar Meghalaya hadu kan no kala ya sekmat na menta ka ILP baro sang balang baro ka jaj beriu menta la yusngablut jar tang nak daw ba ke sarkar kala klet ikini ke jing dawa jongka jaj benriu jongka beri new trap tengi kum kisang balang na riboy ni dawa ba ke sarkar kan pentrikam no mardor ya kane ka entry exit point jongka ba gila pliang ne apa umling umdai ban sui khongrang kumne ka bala kelap ban kum ka ketem kane ka entry exit point jongka sarkar kala kum ka ketem ban jongkai manor ka podamit tak ada hukum kaseng niwan ban jurip angne na ke benta ban kirsutia lane ban dawa na sarkar bagade ban terkam no mardor ya kane ka entry exit point adin ba kane ka entry exit point la khang ni ba kidon sibun ki perlok seng balang ki bi obat ki barjela sha west sha jantia ha east sulong don bak ba apa rikhasi jantia don ki perlok seng balang ki ba e jisha ki jaj benriu ki bala kloy ban bat ki barjela ba krem kot krem sla ki wan ban tray ban kata ban bela sikini ki jakar rilum khasi ki jongi dei na ka jing bam simkhya jong sarkar jala yakini ki bro buanjia lada ka sarkar kamla shu ban play kene entry point na kalyang kasang kambanse banon up banon check hi sundan hakini ki jaka hakapor ba ka sarkar kawan ban play kane ka entry exit point tinagalang jongi kaseng Iwan akan kita ngi iba ya kane lakhang nadu ba kut COVID-19 kumalong presiden mene ba akapor yung COVID la pelong ka COVID sentar akan kita handai mentapat ngi iba ki lakhang tega jingwan ka jongi ngi don takawe ka jing sukhya ngi iba ka jingwan ki ta ki non tribal ki banabar hagi si ki bamenta kala jelai pelan handai balai kita ka entry exit point ka sarkar kamla ban petrikam ngibu udak jing keli Syaka sarkar Meghalaya balai ki pensange ikane ke entry exit point mana ketu ke bangi ya dua ILP kila penbit nakane bagila onra ya ke entry exit point hendrai mentapat balai ki khang utau de jingkeli syaka sarkar ngikwa ban syai kum ke seng balang ban kade gamat basa sisin na kalyang jong ka CORP kom ngipen ki imbyang ya ke ILP bangin dawa syaka sarkar bahadu karno ka sarkar
kalayat lenti habai dei bat kene ka ILP ngimtip hadu kano kalayat bakara ka sorkar kami namar nangne ngisu iba kapas ya kata resolution handrai hadu menta ngimyo AA na ka sorkar tegane nakalang jong ka CORP ngi kerensai sa ka sorkar balada kim petrikam ya kane ka entry exit point nakalang juga seng ngin simbyang sasisin ban yakhi ya ka ILP kadai kata kamat ka bangkong bangiwan hangne namarangi i batang kadai ka infiltration segit ang taipo berni kamla bante lakam ya ka jingwan rung kertep ki mender namarangi la i ha kadai ka stit ka jongi ya ka jingbun kita ki non tribal ki barung ki bami tenagalang ka seng ngi sokya lor kada ka benta den tagadau ngiwan ni ka ban bisit akene ka jaka bat ngi i ba menta ka khang kerdep bat den tagadau ngi bu ka jingli ka sorkar ba kadai men pensai siya seng bat siya upat ba jong kabri jong hanyau trap nomor kadai ka entry exit jong ka state Meghalaya